Haswa bengin sengap yaki kubor bas kemat kane kadai ka cimpentep ba kandon ka public meeting jong ka Voice of the People Party ka banlong la syai ka sengi hatmit hamadan yasiat hakapor arbece mensengi hakane ka cinya lang dan rangkat ru i presiden jong ka Voice of the People Party iba Ardan Melar Basaimot harangkat kiwe pat ki MLA jong ka PPP bat kinokekam bah kemat jong ka parti la yawer snubha ya paro syakane ke public meeting jong ka Voice of the People Party kublai shibun kublai shi charngu ki kubor kasi paman na kasngi skobha subscribe ya Donbok Official Production ka kubor ka baong bakaseng WPP kalae marwe ya ba Edelbert nongrum ha ka yeng Donbar thoan jong ka jala halor jong ka mat loka yukta kalong ka bomdon nongrem bat pakla snyo benyau banyu i yaki kubor khawot bala supenmi klem dayit bha ya ka cinghisha kamsyam ladon kanu kanuru ka cingpan cingsyai nakaseng halor jong ka tei ka mat shuwa ban penmi ya ka tei ka kubor kane kala penken mau ya ka cingdon kam yaki kubor ki bomla silyang ha ka jela kum ka cingpen syai iba Ardan Melar Basaimot lemi no nakayong dorbar hakate kesngi namar ka cingbom klain bha ka men bat kumban syukun no ba ilae no ya u MLA no not shlong kalong ka babakla bat tomet namar ka cingtmet palat jong ka porlong assembly kiwe ki MLA jong ka seng kimsem la lat setia ban kran ai halor jong ka te kamat balawan ra da u MLA ka not shlong la kumno kecing bom lat ban keren kamut pat bakil eno yalau cong uparat khon hakadorbar kapau syai kedar hakapor kacing ya pertasur na kabenta ban kersyan ne persya ya kamat balaturwa da oba Edelbert ki MLA cong kaseng kilapan pau ya kecing kersyan ya kate kamat ka cing persyang bat kecing pentok bria ya kaseng VPP kanamla ban pendam ya kecing hisya pat kanong rim congka yang kini kekentian latho da inong aktin jong ka Voice of the People Party Dr. Batska Marbo lengba ka Facebook akau ka jong i